ba Alvin Tongsong. Hadian bakila kelas ka jinget nyam shakiwei pat menta ka kenti kumba pratli gerempe yeng kat hain riwar mi ngi penrusla kilawan pai biang skanyam khasi tenrai ka bakila kedat ban bat ban kso biang ya ka jing hikai kilong kenyi long kpa lapin erngi kini kilong yeng da kitemen kilong san da ka jing duai pirat jong ka seng khasi riwar mi ngi haka limpung haka khatwei tarik uno opera ar hajar ar puar ka balong hasnong melat karat nong klieng hapok ka penusla civil subdivision kini ki pratunum yeng ki dei na kisnong baper bat kilarai ban pai dien trai sakanyam tenrai khasi hadien bekilayo e ka jing pensung thu ka jinga selong na kiriu rang ba yakini lapin erngiu hakalempung haka jing sakilang kinong yalam ka seng khasi kemi shilong kentup urang ba don kupar dekar u general secretary ba ejma day bangatani long he day bangatani long san hang ne blai genran na preng pramangi ngalasya jib ban kamti yakani Ikong markenti pengru Te a blegenrat sa sisien ngapai kop happy blegenrat ngala pensung ngala pensai dama pigum ser ka umrupa kitong gine gi bablegenrat kilasya ban bam ya kasmai kilasya ban bam ya kaspon pin sai khoi sai suba ma pi ko ser ka umrupa kin ya bit kin ya biang kin ya he kin ya yar kin ya roi kin ya par kin ya tip breu kin ya tip blai kin ya tip kor kin ya tip ka kin tip agor kin tip burum ban ban sleng ban trau ya lagi kuan giti ban ya lagi pai ki hajar jong i ukun khasi khara ubaim halakan ringu karidem kari karku kari kado halakan nyamra ken nyamnong halakan riting halakan dustur blegen rat ngangu ngadem nga ong ye kagerteng ka jong pi nga harengkat kamet ke basyat baklain pura nadu kabor met hadu kabor perkhat haringkat ke tibriu tiblei ngasmai hakameir yaube rengkat usudnia upat haulang barim tam jonga bawan hier pateng hapne ulum sopet beneng bayar bakentang bangawan ban pen scam ya lade bat kanyam khasi tenrai dakamon lajong bat kajing snow thu jonga klem kano kajing pen bor nesha pen be hano ngakular bangan yaine yai scam halak tenran nangu ngadem hakmat yo pi blegenran baru ki jo ben laki banga klai hang ne blegenran om dai kanang ka start ka jonga uben riu blegenran ki jo ben laki banga klai hang ne ki de ki kentin siar ki kentin rupa ka jo pi kanran ki ba pi lapan kamti ha ka long rnieng ka ta ka jonga blegenran ngangu ngadem hakmat yo pi penku pendeng penriam penbej pensop penspan ya gini gi pralong ying gi pralong kur bagin ya bid bagin ya biang da ka kenting siar ka kenting rupa ka jo pi blegenran kin im tammen kin im tamsan kin chong pra ki syong sang hasni jong karam eu si krom batap ka menen tang ini kenting blegenran hakmat ka burom ka jo pi blegenran ngangu ngadem si hajarmu